Uba commanding kamau lain uai na girawan berbadai du active member jeng kedua sinang umpung sawes kasih hiru ayatu ba kidon bunjai kidoka kibron hakwa omni kawa kawa tuai harut jeng sinang umpung ya kaba galeksi hagiwe kiwa kim dadon urayatu ba mauru sisen wangat yau khalat ubra antat ba kajingkia kalong haduk khasan kiru hendai simayo bansai namar kitiar khwa giba plon kam kilong tang nam ta sawah san kilu Uraya tu ba kadai hau naila ajau saw ba yakun ba utai udok ka ba ne haduk saw kenta nuduk kapur sabaje jan mit haduk kapur prabaje men mit hak ba wa panglut ki kijat ki terpeng nak jinya kun ba utai udok ka Uraya tu ba nalau khalat don dok bun jat kidok ka kadai kumukha kla ukatin kaski kayong ukatriang nalgiwai pat Udah orang bawa itu bakum kita senang gimlek ban kwai tang ban persawa kaya kapor handai kakam kwai dok ka hakati kapung gadai kakam ke ban pen imja ya bat gibreu ba kamai nama ba ya dok ka kilai di sekiau kiat bat hakador ke baremba nama ba dok ka kebangat nagatai kapung nagatai kawa kadai ke babang bat ke basingam tam haduk kata-kata kuman kadau hang ni kesenang umpung kadai ke wei kebla kring bahaya girawan na keleng jaka giba tuai ban lek kwai don ru giba sa amet pa giba penbiang jing bam bai phujat ban pen bej bat ban pen ngop ya gidok kha an situ chwa ka be de bat kapor ba khamdat ba ka dok kha ka de be kipor to la poi gi bnai February March April to hi gi bnai ka ba khambam ba ka dok kha hang hawa jungi bat gidok kha ki badon kan ka wa jungi ngani thu ki ba punjat gidok kha gidok kha ki ba le se ki bla ki wa kim don kim la ban siam han re hang ne ka wa jungi don han re dok kha u ba he tam hang ni wa jungi de be ka ha ka teng khasi jungi ong khalat uta khalat hang ni don badang don menta u ba khat saw khasan kilo udang don ka jing he namar ngang le kan du hau ni usnam arja al saw ladang ngambak lagi tarik deh bunai udi akos sausan tarik jong akos ngali kendu ngasong khwai nang tinaneng ura bat briu barang yang syadu syati sejengking ta kapor jingele kalong kapor ba ubam ujing bam ubang ariam kapor sau baje PM kumta ngam la sei namar kitiar jong aki badang telot bat kapor jong dok kha kala khlañ Kasimpor yang aban yale aduk saw kenta aduk saw aduk prabaje ban dapoi te pok krum jeking don wedding bajrong to ki shriu jongga paya ten ta kapor sa pendekut na tengah leyo iru dok kha ka jung he jung dok kha ngantat bakala bande kata hi kilo ti katiar ka bang mang pen kre nam ta jong u katiar ka bang aju pendon kam kalung ki dok kha ki basaw san kilo sim pen ban ubah kata kilo kasimpor yang abang am se lapang beratli gini kita terpeng hikti banyale nem la le tikinung yarap ro ta kapor kim dadon de dan lang kinung yarap ki ba penjingi ngatrang ngala ban yo te ki dok kha ki badon kan kawa jengi ba hedu di khalat bat baar ngat haga jingtip janga ude be khakla hoi khakla dang hagani hauni ubnai Julai ngadang yo nang ni naga jaka bang kwai ta kalong don sau kilo tam khakla Natrai ki badan ki mobile menta nama ada pelaj ni ke bad ka do jonga ki sap ti kebubun ude dok kha ke bang ong khatin sengi ni dok kha ude be dok kha tradisional khatin bad ka khatin seorang ngasgo ki khot khakulai ya ni dok kha bang ni ong mang khatin te gila bandon sangenta ki khabuthia ki khaski nang tai khayong tau snam khayong kabun ba nang ta uba khambang syu ka dok ban bam ude dok khatriang uniu dok khatriang de dok kha baklan bor ba ngala se atli nang ne nawa nang ne nakawa jungi tiba prakilo we sisian habang ayo ta ba prakilo ngala le di seo balan ki don ki bating ru namar kim tip ba ude dok kha kidang ong ba la banding beseng bat kilia ra ki mobile bat kilia shandur kusdur gumto bat kila kali yang philek kumno phiyok kat ne dok kha ka jing he kat uni ong em nga supen up da ki khwai ki tiar ki bla byang bor
Ti na nang ta kila kali ong philek kumno haba phio ni na rang ko bet phia khun ne na pedeng ngai thu ngai le ni do kha ka de be pedeng ka bang syong dagi phong te ka jing le ka hapor man step na mar ngi tingi pen up triang dang step ngila le ban pej ujing riam ulong kumno te ong ka jing le te kam de shu kan ka basuk ban yo re no ka jing belin jungi kata bong ka sam ngila la ban yo ni do kha te ngala le di hayo Song dor kumba san hajar siteng tang uwe song dor hadu san hajar siteng mar be do kha ubar remha hangne shino jungi ngidang yadi kumto ka dor ru spa ru san phosh kilo da poisio balat ngidi phas pa kilo tenang ne pat lada kiwan kirawan ki badining tin ka wa anaka shino shala e kan du ban ni ki ong ni de blang tat ba do kha triang ni sete ngidi khat saus pa kilo ba komanding yo ni jaj do kha ong hadu kata ka dor họ như hàng này thì nghe bố nó là nghe đi cũng tàn rú spa rú sản phố để xây dựng bắt để cái dạy được cũng vậy thì cái độ kha ngân bát tay cái babuôn năng ta cũng bằng lại dễ cái don cái độ kha cũng có por mentai cái đằng don cái độ kha bằng lá cái khá râu năng ta kha mặt sáo năng ta kha buar năng ta usnam yêu kham buôn thì bắt kiwi cái độ kha cái bang mà ban jer mà cái jung buôn cái độ kha barit ru cái babuôn hala ki jong ki jaj kerteng yo ki dokha eta ka tai ni dokha ka ji wan kiun e ka bangla ne ha habide bat kin ki dokha ki badi ki khakhar ka bang yong kine hi ki kot tang hau ne hiu banai daga ka poi kum ne kumba kan ka puja ka bakhat do puja he jong ki ki hindu ki chat syam ba hadin nang ton yam lap shu ha kan ka wa jong cái bông kum ki kharo ki khamat sao ini kiwi ki khakhar hari khatrai snong te une be hang ne wa chu nói kum ki khatin ki khaski ni la ngi ki rung la nyom tau khasao u khalat ni ne maru de khatrai snong kini ti ki don be ha kan ka wa yang ni jing bom thai ba phi kam ujung bam kum ki trai snong abang isyat yo ata ngim ju penung kam ban khwai im babun hi kinang snong jongi ki siat yu ata ki siat phon gum to bat kila ban mix da ki kanja biscuit kanja jing bam bat hiet gum to na ki ni yo ki han ngim pendon kam da kanja dawai cha yu sngo la da ki we ki wan cha yu sngo bang ki wan pen ra di kita ki jing bam ki ba pen step di ka do kha ken ba kan dai te babun ha ka jing bam tip jongi ngi ong ba le si ki khwai dawai riêng đang là pet bahai ki le long perok ni de ki kan jing bam bagi pelut dekat pisah ba ka dok kha kan state ban bam yu jing bam ni hab ban pelut pisah teng ni hab ban thit ki jing bam kumba shipeu jaj ro tang ba ka dok kha kan state ban bam te teng ka jing jonga bat ki perok bengi khwai lang ni ki bi im na ka kam khwai dok kha ni ju ong dang le phai chiyeng bara jing bam i khun tang biscuit ba sang dor sanaka ru imyo bara i khun na ma dale jing phai chiyeng i ong bam yo do kha nyo pisan e ban thit jing bam i pi khun re ban pelut ta gi do kha pat kata ngim ben dot ni pelut tang ba kan daj kan ngat tang bang ini yo ban thit khao mà thằng ni kam de yang i bang i chuat khawai yele kai bo ong ne tin wi ong tan vas ngim de kum ta nghề khoai hàng ní nghề còn polio don hàng ní là đang nghiêm yọ cam nghề lawan hàng níแต่กับportelang ni te la te kapor bala daj bhali hàng ní kala di jaka kamai ni ka di jaka kamai ti ngatrai ba phila juwan barabar hàng ní pung phila ju sngo hi ka dok kha nang ni ka di ka dok kha ka ba ka dor ka ba pit ba namar bali ong kumta namar ka jingbang ka don jingman la se bangi nu jor gi dok kha pung bat ka dok khawa jung yang ni ka ya pher bak labak ajing bang jong kadok kha kumta kador hakisnam baro kaya kum ngambak lan dur gisnam arhajar kumto kador kadang ne saus pa amta kala poisan spa skilo te wala katar ki customer ki nang wan thien bat ki babam dok kha kane ka wa kim ju benur ro kim ju don kata ka objection ban ong kala rem re babun hi ki thit la da ka poisan spa ka poi kat no ro ki ju thit ka dok kha nang ni te kalong kajung mentoi ki tradisional ki ba penlut e kapor ban khwai
tang bangi rigi abun ni hang ni sti sharum ro ki kan thei ki be skmat khwai ri sti sharum te ki babun ni ki be khwai bong no bane bam ari ka bakham ya kamai bong no bandi ka di be mangi sini kirang ba ki bedon sangut sangut kala dang iyo ki dadon ki customer ki bong wan miliadi ki don ru kini ki por pemeta na ka liang jonga ki bla buk lupa pio dok kha sa kontak ki ai lupa ki nomor phone kham tam ki dok triang ni ki don ki perlok ki ba la debat lupa ba ong latang sio kontak nama ki du so thu ba ni dok kha kham bang ba ti ka dor kim du de kran re ke song be ja ke jing yo ya tab dok kha ba ki kwa ti tang katai